Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden kinong penmi film ka Meghalaya Filmmakers Association uba Commander Shang Pliang Ulaong. Baka jingjit ye u ban let mi kamat ye ka jela sya ka 76th Annual Cannes Film Festival ka Bahari France kadai ka jingjit jong ka Sarkar India. Kani ka jing penpa uba Commander Shang Pliang kadai hadin baki nong penmi film kila penkup buram ye u mentak ka sengi ka khatwai terik u Jemang Youth Hostel Shillong. Hadin baki sngokumen baka Sarkar India kala jit ye u ban mi kamat ye ka jela Meghalaya sya ka di kata masa penni film ka bahe ha perthai kaban sedang naduk ka khanre tarik kaban kutpat hadu ka arpu nyotarik u Jemang arajar arpulai uba Commander Shang Pliang ulayatho hadin baka Sarkar India lingba ka Ministry of Information and Broadcasting kala pha shithi sya ka Sarkar jilla maubat kiwei ki parlok kila tho shithi sya ka tanat sangkai perthai kat baki weipat ki tho shithi sya ka tanat Information and Public Relation henrei habaki ne baro artali ki pha ki kerteng sya ka Sarkar India but dei ka Sarkar India ka budget tang arngun kata ye ka kerteng jong u but weipat ban let mi kmat ye ka ri India sya Cannes Film Festival. Pak Hilar, Pak Endor, Persyan, berkuih-kuih ki producer, Pak Section, Mikey, berkamtamnya ia ki artis, di mana ia berlang ketika meeting tentang sini. Awak nak lihat juga, selama nama dari program sosial semua perawat, Ongi Sekretari Bank Indonesia Seman dengan iskem berkita mengambil ke foundation dia, kila dap. Minta kasyong sa tang hangi bagi try nak minta kumno pennya ini ke foundation di jong kami firma dapat sadap kat license kasing jungi kumkinong sinaflim takin hakawai kalian kadang long kepak kelung kata kat license dan rei habangi perkat pada ke cintre juki kam kandom long shoot ke badang kelung mar ba haki cintre kam jungi ki kat license kiladon ki jingjop kiladon ru ki jing syarem kawai nak jingjap ngila bantong ba apa kini kisah bagi latrai hakapor ba iba BM lanong ilong kumu minister jong ka art and culture nagleng jungi kum pinong sina film ngila pha sibun ki memorandum te kawai ni kiman kadai hakabe de bagi jing itu ye kene ka karkhana sina film apa gajela kum kata ka industry andai hoat kidon ki jing diko hakabe de berkita ki close ki an ki baka sarkar kalabu hoat la itu ikum ke industri dan rai ngacu ai nuksa kum iwin ki close ki balak tho agane ka jing itu ka kar national film kum ke industri la ong hang tu ba yak investment pada ki film maker ku ban invest kila ban yok subsidi inda kila invest ship pro shajron te kane kadon ke jing ko hakaba nakleng jungi la se pada ngisang ban invest ki studio kala ban long shikolak hasan lak arkolak te ngin nom la ban long entitled ye kita ki subsidi te bangin invest hadu 1 crore hangi kepada long hadu kata-kata dia kene don kam ban korek nak liang jong ka government ya kene ka abang itu ini kum industri ni kalian sobha dan rei ki close ki an ki kendon ki balabu angka dei ban penjanai lada ya ka constitution nang la ban amen ki spasin ini close ibarat lei long ke pasuk ini pa ini ka kubar sya government ba kan bu ye ki benta habala itu kum ki industri ki bandon ki subsidi bat kawai ru ngin tang bangin sinaflin kekentup lang ya baro ke department kekentup ki artis kekentup inong to script kekentup ya ki editor kekentup inong make up nadong sidong inong shot bagum tangter ketika industri ke diban long holistic approach hakaba ka diban pek lang ya ka jing don kam jong baro ke department repair te nagleng jungi hi kum kaseng nginang dawa na ka sarkar bakan wan rano ya ka film policy hoi yelang i kejingnya keren ni ai kublai hakawai kaliang ya ga government apa kejingnya lam kontrak sama bagila mang ya kataka jing mang pisa nak benta ban kentiu ya kene kekam snaflim ba mai kalian dari kawai ke bakam kongsan kalong bahadu benta nyimpat don ya kataka department ka bari pej tik tangi kisah ya hadu benta ladangi kum kinong snaflim ngikwa ban lai approach ladangi kwa ban wat digino jingnya ram habang ilech IPR tending ki ong lech art and culture but habang ilech art and culture mentali lela don sa katanat jenguk kikam jenguk kai ting naglay jungi kum kinong snaflim film ngilong confused
tingi kwa ga government ba nang ni smart ba ka government ka diban issue no ka notification ka ban kran shai ba ka ke department ka ban dikmi ikinong sinaflim nang bangi ngila ban long kum kita kinong pek nong kmi hapo kata department dari kum ba kalong menta lada ya ka firm policy ru ka jingkeli kalong menta lada ka government ru kadon ka good intention ban initiate ka firm policy kano pada ka department kan initiate yang ka policy which department kala ban nyalam ban shim yang kata ka senjam tika kawara jing sibun dan nata kadau ni kwa government kan manrano ka notification kapan keren syai ban ong kani ke department ka dipai ke film bat mengiru nginsuk habang ya keren ya ngi lagliang mentang ngilong confuse la ka dei ka art and culture la ka dei ka IPR la di kano ka department ka ban dei ngi om bangi persya andrikan suk yengi kai ana kawanra ek ni ka tourism policy idan ni clause ibentai batho film tourism tingi priang subhaya kataro dan rei ka dibandon ku mangalong ka department ka ban dei yengi bat hagju kapor ngakwa ban keren ba nakliang jungi hi ladangi kwa ban kiu syafrang ladangi kwa ban kakal kana jungi kan kiu syakmat yimdei bandon ge jingnya tan telai hapadai jungi yimdei bandon kataka ladangi lada trei wei ki wei kinya wo dong no dan ri gidi bandon ke ju ge jingmu kum kanuksa menta ngi ngirum kami ka senama hol bengin peni dan ladangi don kam ka senama hol ladangi ngim long teli ke wei kentup ki artis kentup ki dong snaflim inum boy shi ro kala ban long bengi ni ongi ka sarkar subha ban sinas nama hol la bandon sikwi ban ong undan jingmut ban sinas nama hol kum kata kam dei ban mi jadi bandon ke jingi telilang kawai senang ba kata ka government kan sengap kai nga don ke jing sikir bayo let's say lada kiwai kinang trei ban dawai ke jing ya let's say kiwai pada kinang bo nia wo dong lane kinang ai ki kintin ki ba pen long let's say what the government bandom syania lane ngimdei ban pen iru bengi don kata ka division apa dang jumi hoj ban yasna film ngidi bagi compete lada ukiki usna ka film ke babit ngar ngadi ban job yu lada let's say uba pradip kurba usna ka film ke babes ngadi ban la manga kum kata ngadi bandon ke competition handai haka dei pada haka issue nak benta ka balong general kum benta ngikwa let's say by free rate haka tiket let's say ngikwa menta banyo ka cinema hall ngikwa menta ban sna haman la ke district ngikwa baga government kan exam ye ka GST for example tikani kadi bandon ke ju ke jing temu hoi ngi kan ke GST tanrai wat lada ngimlai ro kan compare ngiru iso sarong bakum kinong na film lala ban contribute ka state ka jongi kum kanuksa ka film ke balaya yu ha kum ke jog ang takawai kum film junga ka film kadau kiwi ke jingim ngila contribute sibun ha ka pisai ka state leng baka GST ka tax ka jongi te kamut ban ong bangi kum kinong film ngim dan bentai ban kintiu ya kene ka jing roy jing par jong ka national film aman misiu ya ke GST lara kat nang mi bun ka jing siu kata GST ro kanang bun de ngiru ngidon ka jog ka hok pada bani keren pada government abang ngila siu ke GST ngila contribute tu ngidon ka hok pada pada government kan ai kelayangi ya kini ki jing mendoi mentang for example ada ngiyo ki hol hagman lagi district Cuma mentang ka firm jengi ka collection kolong 5 crore ha parok lagi district mudur 18% GST katno lak ka government kan yo let's say ilala ban sina surok alai kilometer ilala ban sina school ilala ban sina ki pungum ki pungdok ha lengba ka tuka ka tax ke bangi ni contribute state government secretary in charge of firm ngana yo eta ka shiki ki wei ki yo eta ka shiki click apply then nakalian juga ngalayo balik apply dan baka tourism nama bangi layo jingkip tentang mengirim ki biaya itu itau tinggal syuyo atau mesti tinggal apply dan baka tourism kiwi pat ki perlu ki apply na po information and public relation tementa lada government of India kala pek kita ki application bat kala jiki ndai mga ubalik penbor bangan nomlah hino ban penbor ya ka government of India ban ong jiet yanga kala bandan ke hanura fi ka bae ban ong ba uno balik penbuat uno dan balak hantam ya ke central government yang mentah apakah central government kalajiet nakalian juga ngamdan ke jing sule rai ngamdan ke jing sopo warla don bakren kumno nomor kadai ka choice jong ka Ministry of Information and Broadcasting apakah layo ya ke application kala bishar lada komandar syaklian ulaban pen boleh ka surkan India kila depan pen mapi ku national film Hila day ban sukmen pengidon kumutan mengilang barang penboleh kasukan dia banjir dari omlah kita tidak peki ke government of India oleh sekala iman dikiwi lu kisah pak in next time ngamkwa abalkan don kata gajinya bisni ngamkwa abalkan don gajinya pak next time ngiru oleh saya aku kasi
nang le shmat yo se kidot ki bangsa lek mikmat kui ki festival ngam kwa ban kleng jungi ngin ya kan tho sele se la shai kan tho se kong ki yanor la shai kan tho so ba hilar yanor la shai so ma emdor yanor kam dei ban long ta haba ki la shai jit ngiri ban yatrilang tang ko ngiri ban ong ba at least ya ka e ka ba phila lek ban yo jing ti ban ya sam lem ke phim dei kin ban bu tang de you should not be selfish ban ong ba la pio ke exposure ke jingnang ga jingtip ba phim ya sam haki wei pat ki parlok phidi ban ya sam me kata ka hakluk no benta la pio ban lek namari hakat ka shithiru government of india klakren shai galong ba kadai ka exposure trip ba phim yo ban expose la de hak perthai kumno kar kom sina film kumno ki wei ki film kisna kumno ban pentbe de kam dai ba phim lek screen ka film genre jongno hang te ka Cannes festival na india ki don tang kumbal artli ki film ki bala shajit te kajing lek tolong ba phin long ban expose ban tip kumno hakabe dei bat kane ka karukom penya ini ki festival ba kumno ki wei kisna ki film te sa shisin ngakwa ban gransha yapi ba kamdei ban don kono kata kajing confusion la ne kajing ya tan telai la ne kajing ya wo dong wo nia ku mangalaong sai habang yu i baki para artis jingi ki yo award challenge tai ngidi ban appreciate yaki ngimdei ban siong oh katu te ka kumno kale yo award no kamnang ban ak kumne kumtai kamdei ban long ta ngiri ban ai ke jingso komen ke ngiri ban ai ke jingyaro ngiri ban traisikam mengiru ngiri ban bu kathong ba lada kata lade uta ka actress kiyo e ka award ngiri ban akha ban yo numla ban ai ban bor ban ong ban yo award kata kamla ban long kin pek hi ka sap ka phong but let's say lada let's say what ong no lada ngamlong deserve hakta ban le sekan ngam tharai be kita kinsung ki bi kan kata mo to ki briu ki ba don hapok ministry man siong ban pick up ya someone jack Mr. KAKM kadang le ka visa yo mio ka visa ngam yo he ban le ka taw ngar lompat keren kan bangit scam bangan yo ka visa bangan le hikmat bangit scam bangin ya share lang ba fi ki khot jung ka media filmmaker association sakawai ka pon ya kwa ban dikenah ne uno ubashna film udai filmmaker wat ong balada shna film padio award undai no shna film we ngidi bang very clear gini kino ki aktor actress sisin bakila film kidai ki aktor kidai ki artist undai bang ong ba udai no shna film tang na lada layo award undai bang ong aktor tang lada layo award kata ngim dai ban bu kita kata jimut jo hak ge jono no shna film udai ban dai no shna film aktor dai bang bayu aktor mut ban ong ba dalayo award ngin sa consider kum aktor dalayo award ngin sa consider kum unong shna film kata kamla banong bat ngidi hejik sisa ngidi ban kentiu ye kini ki bompat tip ha ki bompat yo award nang ba mangkiro kin yo kan ka award ngidi ban pha ya shipun nang le shmat ngin sa pha ka proposal shi government ba mangikum kinong shna film mangikum ki artist ngidi ban lek ki exposure visit keleng kala banong hekino inu jaka ki batbet ki bala nang ha kum ki Bollywood ki Tollywood ki bala ki shpat ngidi ban learn laki ngidi ban lek hakata kapor ngindi man ba oh tu nang ak syak ban lek you pha nang bakung ba film learn te kum kini ki trip di bandan te sa shisin ngaku tu